Utang shop kiplim kasi ubalapau bah kini kisngi usamla pira dotdong sachisin unwan ban pensung tanat biang ye kipat ba da kaba ula kre ban penlaj pat ba biang saya kawipat ka music video ka bathama jongwu kabal ai kerteng ayom komen ha kaba ka ne music video uni utang shop ula shim ye benta kum utang shop ubalam khamat badru ye ka jingrwai larwai hi da uni utang shop da kaba ula yarwai lang bat ka sita meri maulong rengkat ru bat uba bor da ka jing simbenta langru jong ki langut ki poron ki badang rung thamai hagi kam ak film khasi ki bakentup ya cafe bani ka nongsi ka napi sha pala bat ka sofia dotdong ya ka video pan laring bat penuan dur daw nongshna video bapaunam ka jella usamla kiki karon jing khusla jing so si barong in ilo chat biang rengkat bat pias la perthai na mar ngakmen barong ikmen la barong ia kene ke jingrwai lakre ban pelai paj bakno ha ka santarik ubnai September 2024 ha ka por san baje janmet ha ka YouTube channel jong ne tung shop kabal ai kerteng piradi